Kadak jong kajing penram jor bat kajing persya iki kampin teriam kadoba shnong pendan saw mentah kesngi kala penlong ya kapi serali ban penpau ya kajing snosi bat jing bitar halor kajing sya penyap dusman jong kalit sniti walang san penrius nam karta hala uhen mentrai uba beling walang nripo ars nam karta hashnong pendan saw southwest Khasi Hills district. Ya kejing yat bat ba lasdang namadan dom maulen nang ta shalauti ba perjat bat saw dom risai bat wan pai biang shamadan dom maulen kabalong ke jaka penkun. Kadobar shnong kala penlong ya kani kapi Israeli hadien katay kejingja kabas ngosi bat shirkai kabalaja hashnong pendan saw ha kaba kalong kami kala do no yala kejing im hadien balasha dung da katari halau hen mentrai. Haka jingyat bat ba kinong shong shnong kinong hikai bat kikena school kilaya perta lang da kasur ka basyai ban penram ya unong le kamrunar da ka badawa ya ka jing bishar ka bahok bat ban set patok shi jing im ya uba beling walang. Shua ka jingyat bat ba la penlong ru ya ka jingyalang balingkot ha ka bala ai jingkran da gida khat ka yeng ka sam jong ka lit sniti walang ubabu Anderson imli ubala mi khamat ya ka executive committee ka dobash nong pendan saw bat uba plus bor kharjarin secretary environment and cultural cell jong ka KSU southwest Khasi Hills district. Ya ka jingyalang la penyadu uba kolan marwen menteri shnong ka dobash nong pendan saw. Su kriap ya kasinong katau hi barokaway bat ka jaka ka bausim ya ka jing im lan yu peniap kadai ha ka jaka lenti snong lenti patba hajan jong ka station jong ka snong te bun ki klung khna ki kemi ki kpa ki bayat lenti salia kane kalawan ra ya ka jing sngew ding ka jing sos ir na kabanta jo kasnong katao nakaliang jo kasnong katao na magkata ngiliyeng talilang kaway nado bangisyong ya ka executive committee jo kasnong ngiliyakot bangin wat yung nubriyo hado bandasyam hoot ula persyang ban petri yalade nakakti jong kibahay ngasem bat nakaliang jo kasnong Nray nakaliang jo kasnong ngila persang banya tray borba banwat haman laki lat haman laki dong bat hakabak hadu nakajinga tray sitom jo ki longpa bat ki kunsam la jo kasnong layok sai ba udon hangtai haro ba hakalenti banlek sya wasi namar katangil ya budin ya i bat hadin katukan nepor nilayo ban kem ya i bat hadin balayo ban kem ya i ngas ngau ban ai kublai shibun ya ki rurang ba jo kasnong ki bala te la kamba yo padba ubla bitar ubala kwa ban shimno sendon ya kajing im jong nu priu namar ujulong ontang unong penma ya kajing kasem rai kumba kasnong ka tau ka tip bat yo i ula long kajing wit kajing wo walong kajing siir mensim ya kinong yat lenti hapok sino po tau ki babun ki por ten reda kajing te la kam jo ki riurang ba lai yo ban walam da ka basuk ye u hapok ka dorbar lani kajing dorbar jo kasnong rei ka bas ngau ya kajing do nut ke jong u kalong habala persyang ban keli jing keli ya ka dau balai ba ka poi hadu utni uput ba unut ban sim wat ka jing im jong ka para try ka jong u unom keren wat tang sikentien ban ay ka jubab namar kata nakaliang ka jong ka tau ni yu i ka jing long snew ka jing long do unut jong nu priu ba kham tam lilei kum ka snong inam la ban ong bangin light na ka bishar haba udon unong le kampom man tela daya ba kum une ndang pelat kan penslur yaki kam snew yaki weiru lada ka an ka ong ba kasnong ka di ban bat ka di ban soto baka don ka an ka ban tray kim day ban le nyila le ya kata kum kasnong ten rei uni ubriu ula bat ya ka an ya ka kiti bat ula sim ya ka rai ban peniap ya ka nika kong sniti walang ngidawan makata nakaliang jo kasnong
ba ki bor ki badai pek nakaliang jong kaan kin set patok ya u Xi Jinping pi menjur ya kata kong kasnong ya menjur ya kata ni pi kuat ban pelan to kong kasnong ka taung bat yos ngawru ka wei ka bakam sngau shirkei ka long hakat to ngi bala dem IT da kasnong da masuk pasan da kemat jong kaan udang not ban penmi ikitin berngem bersit ban ong ba ladangan lak nang ne ngan sapet namar kata nganut ban ong bahabau briu ubala sim ya ka mensim bandut ban peniap wat ya ka para lada ulat unum salia ban sim ya ka jing im jong no tiada ka an ka pelat lada ki bor ki badai pet kidang pelat ngiru ngimban seban ong banginam la ban tela kamyu pajba uru pajba nam ta ka jing sngan la jong un sim ya ka anya ka keti tiada mar kata ngida kwa bakum ka snong ka tau ngida kerpat ya pi kum kaing ka sem jong une uba baili walang namar la da pietre lang bat ka snong ngida kerpat ya pi ba pinum dei ban le jamin na kam ta jong u namar la da pi le jamin nganget ban nakaliang jong kaan ka happy ban yat ya kilti ke bakat kum kaan kum ka snong ka ba ij jong ni snong pendan masau ngisngau si bakat kana ke jingjia kawan jabat ha to kasin lele ngalai ngampai perkat siu namar ba ngasngau bang la du na ya ka ai bakam koror tam ke im ke jonga ta ha jing ni trelang ke pi kum ka snong pila ai tulut yala de ban penut kita ke por banwat ya i na iriu transnam hadu ba pilalap haka singi ke babut kata ke khatsan tarik tengai kublai pi namar hagaliang ke jonga lele de tamanga lele ngamla namar ba tolong ta ubri ubana kena bat kade sin ke ban kong ru ba ngayang hana kmat jong pi ki paj ba tengah kerpat ya pi ba nang ne kmat ngim dei shu ba ngin ailat ngim dei shu ban pelaja i namar ba kumbang ayo sngau ha kato kasin haswa bangin sara no ya i ha hospital kadon ru kajing bernyan kabai ong ba lada ngadang laj kena ngadang laj hadinang ne ngan penpliak lut bat kena kajing penpliak ngintip ka thau ya no lada dai ka thau yang i kaying kasam ka kur ka jaj dane ka snong ka thau ka tang ngintip kam kerpang lelai ya kita kibru ke ba hakpor ba kirak na sisin ba pila dong ka kiti pi pendai ka mat jong i lada dai pirak na pi shubu pi tap na kumno ladan kum kita lelai sisin ba pila ka kiti jong pi lada i lada dai pim bom na pim sisin ba lada ka kiti mot ngati pi ka jing long jong i namar ngar ngati ba sisin ba pila pendai mot lada idang la kumut piap sumar bhai lada kata ka wei namar ngati bhai ka jing long jong i ngadai utrai ta kadau pidai ban sumar bhai lada namar bang iti pro ba isaj ong gibriu ngalai ngam tip namar ande ka ding sisang e tu ka jing sisawat sing wei ya ki prakur praja jong ngaru te isaj ong ibriu bai deiru ibriu bas niu ino ai ksut lene ino ai krei ketang ngam tip ndreng shu asngo naki wei badon ki balap kumta te khaj da de ba phim sumar bhai yole se ile kumta te pidai ban sumar bhai lada kenapa pin laj ken namar ka jing shun ka jong i menta kam dei shu tangi ka yeng ka sam re kala dei lut kat ya pi kat ki badon lang hang ne ta ka dau pidai ban sumar bhai lada bauru ya ke jinglong tili juga senong ka thau ban penrem ya ka ka ba une ubriu ba misngo ban ong ka ne porong ta wat ban khot ubriu ru misngo kwa chu mar ka mensem chu kam dai shu ka mensem chung briu kumal ledep kran da kinong kran ke bismat la ban ong ka mensem ka dai ka mensem ksoi le ka mensem chu timra mar tang timra tiba ki bomdan ya ka jing ya tiplam tiba le ya kum gini ki jatkam ngaru ngampu ban kran buntin liu snow yang jing kran jadi wei khot chung ga gi nasam ke bala mat ya kan ka pot hapo ga ga snow ka taw ga chung pi liu snow ru jing kran jong wei na kinu ikai ngaru akan ka porom ta han ko ban kran subun ki kenten ndrai kapto kan ni kenten ko ban kran berkum kasang abang yedan akan ka porom ta rangkat berpi niya ngasenda jupi nidan asenda jupi ka sinong ka tao ka hinga sam lagalong hagano kano ka benta
kene ke jingjia hadin ba nagaliang jungi walang inday na po jogo na kesno ngatang yu lembah kilat patai kubor ya ka bajia kapan sujer hadu kata ya ka jing yang wai baro kada ka jingjia ka bomlaban pediang ka jing jungi bru wat habang bru uyap ka basut basanyru isngo ba inomlaban pediang namar kada ka jing ya klat cendu ko jungi kita kiba la bendai bahi ngasam le bertibai batoy mereka kan ke jingjia lai ke bagi snow ba minum la ban pria ga jim jungi kibru karno tam lai ha ke imlang salang ka jat benru jungi ka dai ka jat benru ka batit benru tiblai ka ba bandong bai kini ki jat kam ka company of dusman ka kamla dusman on ibru lai ha ke imlang ha ka jat benru jungi in lom la ban pria ga lano dang hi nang ne bat ngiyat nang ne ka suruk shnong pendan umsau syata salat mokhan bat nang to salat mokhan yino Buat.